Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u An. Ïa luti ka ruh kba ki bru. Liwan da bam ka pulung. Liwan da bam ka pulung dei. Tang khong hoi am re yuk. Liwan ka sleng. Liwan ka sleng. Liwan ka sleng dei. Ya, ya, pai tu. Ya, pai kon. Abai, wan leh sarong ïa luti ka ruh kba ki bru. Liwan da bam sumurin dei. Wan da bam bi ai dei, ïa pho. Phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Hadien ka jingjia ïakynad ki paid Khasi bad ka jaitbynriew Karbi mynhynnin ka janmiet ka 9 tarik u Risaw, ka KSU West Jaintia Hills District ryngkat ha ka jingïalam u Vice President u samla Chanbor War bad kiwei ki nongïalam ha ryngkat bad ka FKJGP West Jaintia Hills Zone. Ha ka jingïalam u General Secretary u samla Nangkhrawbor Rani, ki la hiar sha ka shnong Lapangap ban leit ai mynsiem ïa ki para doh para snam kiba mad ïa ka jingshah hiar thma ha ki Karbi. Ha ka pynthor Lapangap kaba dei ka jaka kaba la ïa ka jia la bun bun sien ha kane hi kajuh ka jaka. Ha kane ka jingleit ai mynsiem jong ki artylli ki seng ïa ki nongshong shnong Lapangap, ki la ïoh ban ïakynduh ïa ki nongïalam shnong naduh waheh shnong bad ruh ïa kiba mynsaw ha katei ka jingïakajia. Kumta ki artylli ki seng ki la ban jur na ka sorkar ba ka dei ban shim khia mardor ïa kane ka kam, namar ka dei ka aïom ban ot kba, ka la dei ban pynthikna ba ki nongrit kin ïoh ban lum ban lang ïa u kba na ki lyngkha jong ki, bad ruh ki la ong ba ka sorkar ka dei ban phah shuh shuh ïa ki bor pulit bad ki bor ba khlaiñ ban ïada ïa ki nongrep khnang ba kin ïoh ka jingshngaiñ haba ki leit sha ki lyngkha kba. Te mynta ka sngi na ka liang jong ngi, KSU West Jaintia Hills District, ryngkat ka jingdon lang jong ka FKJGP West Jaintia Hills District, ngi la wan sah miet naduh mynhynnin ka janmiet hangne hapoh shnong Lapangap. Ha kaba ka jingwan ka jong ngi ka long tang kawei hi, ba ngin wan ban ai mynsiem, ban pynshit pynsyaid ïa ki para doh para snam jong ngi kiba mad ïa ka jingeh na ka por sha ka por. Kumba phi ïohi ha ki lad pathai khubor naduh mynhynnin, ka don ka jingjia hangtei hapoh pynthor Lapangap, ha kaba ki nongshong shnong jong ka shnong Lapangap ki la tang kawei ka jingsngew ba ki ban hiar sha pynthor kba jong ki ban ot ban lum ban lang ïa u kba uba ki la dep thung man kine ki bnai kiba la dep. Hynrei ka long kaei kaei kaba pynsngewsih ïa ka seng, namar ba kiwei pat ki jaitbynriew mo, ki Karbi ki la wan hiar thma kynsan kynsan ïa ki nongrep ha katei hapoh pynthor Lapangap. Te ha katei jinghiar thma ka la don ka jingjia kumto. Hynrei kaba sngewsih pat mynta ka long ba ngi khlem sdang ma ngi. Hynrei kito kiwei pat ki jaitbynriew ki wan tur hi bad ki la sdang ha ban bom ban shoh, ban siat ïa ki nongshong shnong jong ka shnong Lapangap. Bad ki la bun ki nongshong shnong kiba la mynsaw, ngi la wan jngoh ïa ki naduh mynhynnin janmiet. Bad mynta ka step ngi wan jngoh ïa ki, ngi la ïoh ban ïakynduh ïa ki, ban ïakynduh ïa u waheh shnong, ba ngi la ïakren shibun kiei kiei na ka bynta ka jingbit jingbiang jong kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Bad ha kane ka sien kaba mynta ngi sngew ba ngi kyntu jur ïa ka sorkar ba kam dei ban shim kheiñ sting ïa kane ka kam. Namar kumba phi tip ba ka aïom ot ka la dei, bad ka ban pynlum pynlang ïa u soh kba ka la dei. Te ka la pynmih pynban ïa kato ka curfew mynhynnin ba ki nongrep kim lah shuh ban wan leit ot ïa uto u kba shatei poh lyngkha. Te lada ki nongrep kim ïoh lad ban leit ot ïa u kba shatei poh lyngkha, kan jia aïu ïa ki nongrep? Ki la pynlut da ki snem ki snem ha kaban thung, ban ri ban lum ïa uto u kba khaw. Bad mynta ka la poi ka por ha kaba ki la dei ban lum ban lang ïa uto u kba khaw khnang ba kumba phi tip ka shnong Lapangap 100 na 100 percent ki im ja ha kaban rep lyngkha. Te kan jia aïu ïa ki nongrep lada kim ïoh ban pynlum ïa u kba khaw jong ki? Te ngi sngew ban kyntu jur ïa ka sorkar ban shim khia mardor ïa kane ka kam, ha ban ïa pynbeit noh wut wut. Namar ka por kam ap. Namar ïa mynta hi kumba ngi ïa ïoh ban ïakynduh ïa ki nongshong shnong ki ong ba ha kine shi sngi ar sngi ki la dei ban lum, ki la dei ban pyndep noh ban lum ban lang ïa u kba u khaw. Namar ba ynda la dier ka por kam long shuh ïa uto u kba ban lum. Namar phi sngewthuh ba u kba hi ynda la kut shane ka samoi kane ka taïew ba mynta mo, la lah ban wan sha u slap. Te ka don ka jingduhnong kaba khraw ïa ki nongrep bapli. Te ngim kwah ban kren ei ei halor kane kaei kaba jia mynnin. Tharai ki nongshong shnong ki la sakhi kumba ki ïathuh ïa ngi ba ka jingjia hi ka dei jingsdang hi na kita kiwei pat ki jaitbynriew. Te ma ki ki ïada ïa lade bad ki don ka hok ban ïada ïa lade, khamtam hapoh ka khyndew ka shyiap, hapoh ka jaka la jong. Te ngi sngew ban kyntu jur sa shisien ba ïa ka sorkar kam dei ban kheiñ sting ïa kane ka kam. Bad ngi ïohi da ka jong ki khmat, ngi la leit sha ki kam jong ki pulit ba ki sah hangte. Ngi ïohi ba ki pulit ruh ki duna. Mo, kam don, kim don bun kita ki forces kiba ka sorkar ka phah kane ka thaiñ. Te ka long kaei kaei ka jingma ïa ki nongshong shnong. Namar phi i ba wat kita ki pulit kiba wan mynnin ruh ki wan duna. Te kiba sah mynta leh hapoh Lapangap ki la duna shibun palat. Te ngi kyntu jur ïa ka sorkar ba ïa kane ka mat ruh ka dei ban shim khia khnang ba kan wanrah ïa ka jingshong shngaiñ, khamtam ba ki nongshong shnong kim long kiba syier mynsiem haba ki leit ki wan hapoh shnong poh thaw, ba ki pulit ki dei ban biang, ki nongpahara ki dei ban biang, bad ki bor pahara ki dei ban long kiba janai, khnang ba kan don kata jingshong suk shong shngaiñ hangne hapoh shnong Lapangap. Bad kawei ruh ka kyrwoh ngi kwah ban phah sha ki paralok Karbi ba sangeh noh kane ka jingïa pynshit jaitbynriew, sangeh noh kane ka jingïaknieh klun jaka. Ai ba ki arliang sorkar kin pyrkhat ïa kane ka kam. Bad ka kam mynta ngi kwah ba kan long ba ngi ki para riewlum ngi kwah ban ïa im suk im saiñ, ngi kwah ban ïa rung ïa mih da ka jingïasngewthuh kum hi ki por ki snem kaba mynshuwa. Wat ai ba kane ka ding kaba mynta kan klang sha baroh kawei ka jaitbynriew, kan klang sha baroh kawei ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Bad kawei ruh ngi kwah ban ai ka khubor sha ki paralok Karbi ba lada ki paradoh parasnam jong ngi kiba shong ba sah hangtei hapoh Block 1 ki shah pyndik, ngi kwah ban ai phi ka kyrwoh kaba shai ba kiwei pat ki jaitbynriew, ki para jaitbynriew jong phi ruh kin sa mad lang ïa kajuh kumba ki mad ki paradoh parasnam jong ngi. Bad ngim kwah ïa kane ba ki paradoh parasnam jong ngi hangtei hapoh Block 1 kin mad lane kin shah pyntynjuh bor ha phi. Hynrei ngi kwah, namar balei nga kren ïa kane, nga ïoh ïa ka khubor nangne nangtai ba ki maham, ki don kita kiba kam ïa lade ba ki dei kita ki seng lehnoh napoh Karbi, kiba maham ïa ki paradoh parasnam jong ngi kiba sah hangtei hapoh Block 1 bad hangne hapoh Lapangap. Namar kata ka daw ngam banse ban phah ïa kane ka khubor sha ki paralok Karbi ba sngewbha wat sdang ïa kane ka thma. Namar ngi ruh ngi don ka kylla na ka bynta ban ïada ïa ki paradoh parasnam ki jong ngi. Ngi jong ka FKJGP West Jaintia Hills, ryngkat ka jingïadon lang ki dkhot jong ka KSU West Jaintia Hills District. Te mar shu tip kumto, mar shu tip ïa ka jingjia kaba jingjia mynnin hangne hapoh Lapangap. Te ngi ruh khlem da pynslem shuh, ngi la ïa wan mynnin miet hi shane ban pynshngaiñ, ban ai mynsiem ïa ki paidbah nongshong shnong jong shnong Lapangap. Namar ba kumto ka jingjia, namar ba ki don na ka jingshong syier. Te na ka liang jong ngi ar kynhun hi ngi khlem da pynslem, ngi la ïa wan naduh mynnin miet. Te ngi la ïoh ban leit beit ruh ïa kito kiba mad ïa ki jingmynsaw hapdeng ka jingïakajia mynnin. Te na ka liang jong ka FKJGP, na liang jong ngi, ka appeal sha ka sorkar ka dei ba ka dei ban pynkloi noh ban shong mardor ïa kane ka jingjia ba khnang ba kine ki paidbah hangne ki ïoh ban ïoh ban ot noh ïa u kba. Namar ba kumba ngi ïohsngew ka jingong ne, ka jingsngew kaba ong ne ki nongrep hangne ba ka por ka la dier jingshisha ka la dei ban pyndep noh ban ot ïa u kba ha kine ki shi sngi ar sngi. Te ka sorkar ka dei ban kitkhlieh, ka dei ban shim khia mardor ïa kane. Te lada poi ha uta u pud ba ki nongrep kim ïoh ban ot ïa u kba, nga sngew ba dei ban ong ba ka sorkar ka dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Te sa kawei ruh na ka liang jong ka force ngi hangne ba ka dang duna palat. Te nga kyntu ïa ka sorkar ba ki dei ban phah shuh shuh ïa ki force hangne kumba ka dei ban don. Hynrei ngi la dep ban wan ban peit ka jingdon jong ki bad ka jingdonkam hangne kam ïahap. Te ngi ban jur hi ruh ïa ka sorkar bad ka kyrwoh sha ki, te ki Karbi ka long ba sangeh noh ïa kine kiei kiei baroh khnang ba ban lait ban ïoh ïa ka jingshong suk shong saiñ. Te lada ngi na ka liang jong ngi, ngi long kloi ban ïaleh. Lada phi na ka liang jong Karbi phi dang ïai pynthut, ïai pyndik ïa ki briew jong ngi hangne. Tang kine ki ktien, khublei shibun.